bom pen pragawi ka jaka Russia haki drone joka Ukraine ka jingu begale ki subscribers bat ki baju sotonat ban pe ki video sa kanang channel Western Shanghai kat gum ka jia tho jung ki reports kat bak spy jung ka Ukraine kidang penher da ki drone ki bakala shim na Amerika haki benta bordar jung ka Russia bat haka te gapor da ki te ki drone kila leg bom ya ka wei ka jaka stok umpnyang jung ka Russia thei ka te ka jaka stok umpnyang jung ka Russia ki khubor ki ong ka te ka jaka stok umpnyang jung ka Russia kadon kumba sanspa lai 4 miles na ki than jung ka southeast Moscow haka te ka jaka kato ka nengut ki bru ki balam saujur namar ka jing thei jung ka te ka jaka bu umpnyang watlada umpadon baya pro hanrei ka jing men sau jung ki kato ka nengut kala jurba nagalyang jung ka Russia kala yai maham ya ka Amerika halor ka jing yai Arab jung ka Amerika ya ka Ukraine hagani ka jing ya khun persya bat ka Russia